Hakalai tarik urempang araja arpulai kiladan rungut ki kertong ki balawan ban thap kertang iladi banyak airang hak election MLA araja arpulai keban lawak arpenyo tarik mentau benai na arteli ki constituency ke Southwest Khasi Hills District kata Naranikor ban namau kurwat constituency. Namau kurwat constituency kiladan arngut ki kertong katau ba karna sok syang ke Kongres perba H Stalin Ding dot naka NPP ki balawan ban thap kertang. Kat basau ngut ki wepat ki dai ki bani airang Naranikor constituency ki kentop yo ba Pius Marwen naka UDP ke Kong Victorialness imlet naka Congress uba Maiter Marwen bot Ukrenat en marak kum ki kertong simen. Ngadon kajing skem ba kajing kermen ngadon ba ban voice kat. Ndri ya kata bangan ong ai assuran nginomla amar ya upai ba nginomla ban ai assuran ndri kajing kermen ngidon be lembat ni kilo tujur ba ya tristom la mentala arab nai tam ni tristom man kasi nga bangan nile election agan ika arajar fulai ngadon la ka jong kathong marka hi ta ni ka constituency jungi sibun ye ka jung dan dang aleng ki school aleng ka suro nadong sedong khamtam e kathong ga jonga bangan yele igani election ba ka constituency jonga 99% kriti nomor ngadon ka cingtmu ba kumno bangin operate ya karep but balai bangam tre bandrung hakan ogno parti ba nadu banga yai dewon ngalakular yu ba bangan rung hakan ogno parti dengan penkut ya kaketin ke bangla ai hopai kani election arajar fulai namta jonga bar parti kongres bangi ba boro tolong kebakong sana duk kata-kata ki pajba jong kari India pajba jong ke jela migala jungi ki yomat ya kini ke sensar jong ni sorkar duk dari BJP hangi don ya kini ke sorkar MDA kalapan selang sisa ya pajba kalapan her ya kayo kakot kalapan her ya yo kami jam jong ikun samla jungi porok kimenta ke bang UI kalong ba kalawara ya kicing jejar sisa pajba mat kani ka thong yel election ke jungi kalong ba hauni usnam arjar phalai kini ki jingjia ki ba layu I hakani kisnam arjar pradu manta kinam jesho ki pajba ki imah ki jingjar ki imah ka sosat la kalong nadu por corona la kalong hadu mata ki stakeholders ne ki grup ki fair bala mi madan bala mi surok kalong ba kini ki thong ki ba ngakwa ba kinam jesho kinam don shu hakani ke jela jungi bakindang don kum gitu ki jingjek do susi apo ke jela ko jungi hangne po ka constituency asuman ang bangi don laki jong ki jaka ki banta ke ba ladang ngadi wan job kum MLA asuman ang bakidon ki area ki fair ke ba ni haban stress ni haban pek ki jingdon kam pek kum kadon sile jungi stay ke jaka sumaru ngimdon don kuwi ke PC bom don doktor bom don dawai bom don nurse ki jaka pule kawai ka school deficit school ngimdon ka government school ngimdon kidon tang kitu ki primary ki upper primary ban ngasubon ba kini ki benta ka ba na kwa ban ba hadong riwar kedi ka jaka badang sai nadong sudong kita ki laji harap jong ka sarkar laki long ki office la kalong ki jaka puli la kalong ki jaka sumar ni kini bar ko nya ban pe kani ka sentar hang ni ka makurat headquarter jungi kani ka headquarter juga district ngidon kamban kan susu ngam ui ka jing juat ngam ui ka jing ketika election pangan ya thu epi ngasu thu sai haladi na kata ka jing tip lam ngasu thu marba kipat ba mata kila yomat ikini kisan senam bab ui ya ka jing sam scheme ka jing sam pisa ka jing sam kita kandidat baru pak ni pemukrat totip bagi pajba kenjit ya ka parti kenjit yo beriu ubah kila syania bakila scam haladi bat katu ka bakilaj seni setai menik up jingarap ka sudah tang purba ki kwa hi ban yo jingarap ba pek yang ni ke konstitusi ke jongi ai I ba ka badon kam bat ka ba kmat ka bangi kum ki breu hakan ke juk saim da ka lomba bengindon ke surak ka bet biang ta de ka benengkong ka baar bengindon di health facilities ki ba kambet kambia ka we pat kalong ka bangi ngindon ki kenja farming farmhouse ki ba he hang ne barang perkat ke battery limited tang we siar ngi miak ngi haban lek na jinga farming di bandan ha bidai bat ka kani ka tourism lo kani ka bandon kang bangini bandan ka we na ki potentiality ke bangi I ba ikon samla kilak bandan ban yo ikam kijang
kini kita kimat kiba kongsan kiba ngai ibat kawai kalang ba kumbang ong ipinum sama ki unfinished task kiba o ba rowel ndo ula le akipon sa kita iban sateng kita ngan kwa matran bani on pendep kiba ro di program don kam ra pimpa ki kita robon ki bam ila kiba dang sateng kadu menta kidan ki office sarkar kiba he kiba kidai mandon ha ni segini tapi ong ke SI PhD ngi padon SI PhD padon wa tangi wi kami beret ni haban de chipsong stoy West Dio building ngi padon mun kam tingi wi tiar bantu de no ngi bantu peri wi kot islam san ngi haban de chipsong stoy te kong gede sik ngila poilak kum kharas na me kini ki kidi balon ngi vetu yang kham tam tingi dan ruang ni ngai PE kini ki kat tu di training center ki ba kidang sateng ki ba sempat la plin ta ITI ke de wi kam ka bangi ngi krang ba nin yo ban pli khanang bakan ngi jumun toy ki kon sama ji ki badang duna ke education ro gila ban net ban training makan long kala de ki bikin yo ban kamai ban bala ban sini te ya mentahi kini ki kimat ki ba khamat ke ba kawai pat ke ba kham don kam kolong kumu wei kum ka susi jong ka don ar benta ka don ka ngi ong chata sisileng de ka ba ki bon nang tuli di ki berat ke berit sudah ti kathong jong yelong mangini i ba katai kajaka silang ka di bandon kila inti habire ka de yang lapin ong pan na ong biskot ong kino ki ban i bagi long jing kermen ya ke jing em jong ki livelihood ki jong ki hoi TMC si Turki sentil di kalayaban tunai hoi TMC si Turki sentil di Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah